kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai api ki paralok baro hagani kapor ngapadang ngobhai pi sha ki kubor bakong sanjang katayo ya kapala wanra do nongsan hima ban manga open chelak yang mat ki kubor ki bakong san ki long kumni haga jing sngo bitar ya laki khon ki bala kelalong ki sya ki batar ya kari bat kecai penreu uba bijoy tar yang ula plapa dok not da kabaong bala da long kabala kin penyap hi dalade yu meban talang u kontra jong u Henry na marka lenti kamsha ya ki ban shim ya ka an halaki jong kikti kumta la dawa ya ka an bakan penshitom daga bating e bha yo meban khnang ban yo jingsneng lia ki weide uba bijoy taryang ubade ukpa jong meban talang bar I love you talang ubala sha pnya bhu pat bhor hakhapo jong kasnong changpung ya uni ukpa jong meban talang ula ong habakaren ha jingelang pat ba bala penlong da dor bar snong mensngat pat ka dor bar snong morap ha mensngat ban penrem yiki laingut ki suba don kti ban penyam ya upen kre surong ubana ka snong mensngat ukpa uliyat ho bahaka por bo I love you talang bala upara meban talang kidang salang rengkat bala ka kemi ukpa ki long ki khna ki batip bre tip belai henry habakila samla mat kila don la ka jong ka long yeng long sem sha yeng kemeru kim ju poishu tengkhat habaki poi sha yeng keme habaki keme ki pa ki klip nya ya ka jinglong jingman ka jingtrei jingta jongki ka jingya tho jongki sngo kum makalong ka bayai bayai renti henry ka ai ka baki ya tho ya ki keme ki pa ula ong bakalong penban da khongpong urimi kendai haga jingkren ula penpau begini ki laingut ki suba nong penyap breu kila syakhot hajer ne suman ha umnai nok pra arajar arpu ar haga dor bar snong mensngat namar baki don kti ban lute yo way orang ba bar ka jingkhot suman jigini ki laingut kila pan map snow kumbakin kela ka ba mudno penban ka jingpan map jongki kalalong mar khongpong haswa ka jingelang kaladon ka jingyat pat ba kabara sedang nado dong yurim bat ya ter ya ka surok hado banda poi ha ka jaka ba penlong ya ka jingelang hayo mensngan hagani ka jingya pat ba la ya simbenta de nong hi kai school ki khna school ba pher jong ka than mensngan ki kin hon sang bahalang ki nong nya kali kamai da ka bara lang ya ki plakat badru ki kot ki barben harengkat ki jingtho penrem bat perta ban set patok shirta jingem nestin phasi ya kini ki laingut ki reu trangsnam ke henyo trap youth council ka arpu kundai trik unai leber arajar arpu lai kalalaj ban yekendo ya Dr. Maisel Amperin Lingdo ka babat ya ka menteri ketenat ka an sorkar jilla ha ka bayadei bat ka roster system hadin balawan ban yekendo ya ka menteri nakaliang jong ginong ilam ka seng ha baya keren bat kila pathai khubor kila ong baki kwa ban kentu ya ka tenat an bakin pediang bat burom ya ka jingmut jong ka seng ha ka baka seng ka kwa baka roster system kadai ban orlong nado ka sngi baka mi bat kanam phaidin kaseng ka kwaru ba katnat an kadeban perkhat biang ya gane gaman bat la kam kit khia bat kam don ga jingmi ka babha kaseng kam pansi ban let mi shaka yeng kashari kaseng kala pen pauru bakam kwa ban pet bagi khon jong ka bri hunyo trap kindo kam do jam bat bakaseng kam kwaru ban wanra ya ka jingsngo ya pher jat benrio unong yalam kaseng voice of the people's party uba Arden Miller Basayomait hagasngi khaddo jong ka dorbar mang tengka ka yeng dorbar thawan ke jilla ula ong bagi nong song snong ka maulai hado menta ke dang yai up ya ke jing bishar ka ba hok ya ka ne uba Arden ula kren ha ba wanra ya ka man ha ka ba dei bat ka jing sha siat yap jong ba Cherry Starfield thank you uba de nong yalam barim ka seng HNLC uni udkhot kalyang persha ula bo jingkeli bakumno anla ban ngai ba ki jo ki pulit ki balawan ra ya ka jing song suk song sa nya ka jilla kimla ban shukem yu nong elam barim ka seng HNLC khamta magapor ka ba udang don ha ka jing thiapang uba Arden ulia thoru bakat kum ka jing pai bnya ha ka kai phot ka bala ai daw retired justice T Vipe ula ong ba ula lap bakala don ka jing pendon kam bakala ya ka bor men ha ka step perngap jong ka khat lai tarik unailar arajar arpuwei uba Arden ula ong baga jing penya di ginong sensar ki bahalor ki pulit ke jela kim shim nala ban le ya ka kam ha ka rukam ka badai
Shisho ba Arden ulo ong ba ki badan kiti hagani ka kampanyam ki dai ban kit kle ya kani bat baka sarkar jalla ka dai ban kenma baka snam ka do haga kiti jong ka sarkar MDA 1 ka dorbar mangtingka jong ying dorbar thawan ke jilla haga janmi jong ka arpu pratrik uluber arajar arpulai kala janmi ka jingya ka ja hapde menteri rangba ka jilla Konrad Kongkel Sangma baru nongelam rangba jong ka seng VPP uba Arden Miller Basayo mai yakani la sakhi hadin bo sembut menteri rangba jong ka jela ba preston tensong baru badai khmi ru ya ka tanat pulit ula penjrong ya ka juba ba ka badai bat ka jingkeli ka bala bo ki MLA ka liang persha uba Arden bat u Dr Celestine Lingdo halor ka jing pentrai kam ya ka tanat pulit ka jela kini ki MLA ka liang persha kila penpau ka jing bom hon ya ka juba kabala supin jerong bala ado sembut menteri rangba ka jela ha ka banagal yang jong ba Arden ula yang ban penpau ya ka jing bom nyahap ka juba kabala ado sembut menteri rangba ha ka bala sakhiru bo menteri rangba ka jela u Konrad Sangma ula yang ban peninya markeliang u nongelam rangba jong ka seng Voice of the People's Party uba Arden Miller Basayo mai ula ong baka seng kan hap ban lek pensyai sikipat ba halor ka bha thung kam thung jam bada ragi pat ba aki ai ka jingkersan ka sarkar ru ka dei ban sngam habaya keran bat kilat pathai khubor hadin balawai ka dorbar mangtingka ka balakut ha ka arpu pratrik unai leber arajar arpulai uba Arden ula ong kani ka bha thung kam thung jam kala deko namar la da pet ha ka jingbon breu kala ya pher bha bak labang ula penpau ka jing sngo benyau halor ka jing lengkot ka dorbar mangtingka namar kaliang persya kimla ban batai shibun ki jing non kam jong ka jat benreu hapo ka ying dorbar ka office jong ka hima nonglang sardarship kala shim nya ka senjam ban wanra yaki arpusan ngut ki basha pendik bat sha thwet ki pulit ka Assam ki bade ki nong song snong nakasnong malchapara ka baha bapo ka hima nonglang shaga office jong ka hima ban phasa yaki ban lat na ka jing phet shaki khlau ki petang Uwinat Sangma uliyatho ba ka jingmi jong ka jingi ka jan amar kita ki kinhon laipu san yeng ki khang man le jale kai cricket ha madan snong ya ki wei namar ki ong ba ya ka ka madan la IT ha ka Assam hadin bala penbai ya upur usam lingba ka MOU house nem ubala dem nakaliang secretary ka hima nonglang uba berbor yang tem uloong ka hima ban lat kumbalong ka jingjia ha mukro ka hima kalawan ra no ha office ya kita ki arbusan ngut ki ba shatwat ki pulit ka Assam ban ulah kerpa ru ya ka sarkar jalla banyarap lem ya ka hima namar ki laling a ban majing hadin ba ka ni ka MOU ka baladep banya soi bat ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam house nem obaladep kala kta shibun ya ki pai nong song snong ki ba song ha khapun Shushu la ongru ba kateka jing phasa jong ka hima ya kiteki breu ha kateka office jong ka hima kalong hado ba ka sarkar kansa shim ya ki kamban le ukhon shinrang jong ba HDR Lingdo uba Nathaniel Ramai ula jauh umat brup haba uyang ha karansan ban penbenayo uba Sanshar Lingdo uba de persatrai jong uba HDR Lingdo ba unlong ukertong jong ka seng UDP ubanya khon na ke election MLA ka Banwan na Soyong constituency uba Nathaniel ula jauh umat namar ba ula kan mau yala ujong ukpa uba HDR Lingdo halor ka jinglong jong ukum ubreu uba 8 parat yala ki jong ki pat ba Hagani ka jengelang le don langru ki MLA ka UDP ki MDC harengkat ki hajar ngot ki nong kersan ka seng ka jengelang ka balalong ha plau yeng jong ba HDR Lingdo ha Soyong haga arpusan tarik unai leber arajar arpulai hadin ka jingjor jong uslap hagini ki sngi baladem badru haga arpusau tarik unai leber arajar arpulai la sakhi baki jabo jaban ki bala toit ne ki jaka ba pher jong ka sor shlong kila sata bat sakut shinendung hawa umkhra Undong lung kubor jong nong san hima haba persang ban ringdor la yoi baki ne ki jabo ki bala sakut ki kinthop ki plastik ki job ki belor plastik ba harukam ki bala per hajrong gani ka wa bat ka bala pin isat met hadu kata-kata ban pet namar ka jing sakut jong ki nyot shijaka Shishola sakhiru banaka daw jong uslap kaba penlong ya ka ban kit ya gini ki jabo jaban ki balang shijaka kan sa penmiru ya ka jingsma yutung ka bajor ha ki sngi ki ban wan lada jaba ka shit ka sngi bat kan ne kan kta ki yeng ki san ki ba sa hajan jong ka ne ka wa badru ya ka jaka puli jong ka seng khasi college ka badan hajan bat kan kta ru ya ki pat ba ki ba yai ba yeng
Di paralog na kiti kubor ngila poy siya kabukot kalado manginya siyam yang lasim tayo ni ay kublay kapor kabukor do jampi kublay shibu.